Government kapara ta kesengi ini pusan punya pet ya kejing hikai na ka kitab hawar. Kalau kapan reu dekat arpulai terhadap arpun reu. Kebaong kumne naba ka hukum kalong ke syarak pat kejing hikai kalong kejing syai. Pat kejing seneng hikai kilong kelenti sya kejing im. Kenang bani daya pi na ka theyai na uthli jalani jong ka they syang. Wat jukwa ya kejing pabriu jongka hakadonut jong pi. But wat syapan thame kikmat jongka. Naba ka dor jong kanuti kampalat ya ka dor jong uruti silengkot. Handrei ka thei klim ka thapsor panyo ya kejing im ubriu hi. Jo keperlok kohmen kepara banget dingin husiar na kini kijat kenthei. Nomar ba kini ki alam sya kejing du jong kejing im la jong. Di nak kena kedau nong thok ya kene ka kitab hawar lane proverb uyarap ya ki khun barok ba kin long ki ba husiar papan kiar na kini ki lenti ini ki thei klim thei yai thei sang ki long ru ki jing hikai jong ki wipat ki breu pat ki niam ki bayalam jengai na ublei lada ngi nget ya ki jing hikai jong ki oi teng ki don ki jing hikai pat ki jing alap ki jong ki long ki pas ngubang pat ki pen suhun pat haba pet ya ki kano ki long ki ba shirhem kano ki long ki ba rublei bat kumta ngi itnat ya ki bat ngilai rei lada ngilai pat ki yen sa du ya la ka jing im de kumju ngi ya ka jing ya kini ki kenthei ngla ban penisrim ya ki kenthei hi bat ya ki we pat ki jing hikai ene ki jing le jing kam jong ki we pat ki kenhun don ki kenhun jong ki breu ki ba ki ong ba ngim nget hiu ya blai ngi nget ta ka science ngi nget tang ya ka jing la jong i humanism feminism kini bro khoi la ngi nget bat ngi pet ngi itnat ya ki bat ngi kwa ha ka dunot jengi ya ki ngi ru ngin sa jot ka jing im ka jengi tamra kata kumba une batho ya kane ka kitab jong ka jing pawar hikai yangi to ngen ya bot pada kum kene kapor bakhot yangi banjit ya ka bhaban kiar na ka basniu to ken to ngen ya ko ngo ya kine ki kentien ki bangi siam ngilap ha ka jing thok bakhoi ha ka bible maka bible ka kentien ke jong blai ka don ya ka authority bawan dong ba jong ka jing persat jong mensim bakhoi de na kene ka daw ra thok ikine tamra kata sisin ong to kiar na ki thei yai kiar na ki thei syang pat ken mau ka dor jong ka nuti kalong tang kat sileng khot uruti de wat pej kwa ya ki jing phabriu jong ka ha ka anut jong phi pat wat sya pen thame ya ki haki khmat jong ka to trai ong kurku unya rap ya phi pa pin kiar na kum kine bat ba phin duk yo ya ki jing kurku na trai pat tolong berbor ba syapting ya utrai jet berbor pej berbor ya ki kenthei ki bating buram ya utrai pat utrai uai mat ha kene ke kitab hi u peni ba utrai uai ya ka tengah ba de ka breu ka ba ha ubreu bating buram ya utrai to utrai kurku nyarap yangi iwe pe iwe anyora Jesus Christ